Ki pulit jong ke is Castles district kala kem sangut ki brio ke badon kti ha ke jingya kajia ke balalong ha ka nyauterik unaitung arjar arpulai ha ke balawan ra ru ya ke jingsha tanggi kali halai mukra police station na pedeng gini ki sangut laingut ki dei ki khasi badarngut ki dei ki bom badarngut ki dei ki bom dei ki khasi ya kini ki sangut ki brio ki bala syakem lara asya civil hospital pan pet ya ka kot ka khia jongki mat hadin lara no iki syakashri bat nagaliang ka kashri kalapa naga benda ka polis custody naga benda sansngi shushu katkum ki tolong kubor kini ki bakem ki dei ki badon kiti ha ki jingya ka jia ka belajia ha ka nyauterik unaitung arajar arpulai